Keblai parolok baro nga iba Albert Rumnong sisin nga wan ban batay fi kindiat subha ai kapur fi ar na lai minit kabang niyo ban batay sipang kane ka maricha kabang ladon bat nga day double nga diamond director tege i kabang sultanat hangni nga ko ban batay fi ba sisya kane ka maricha kala chin sisya ka life jonga kabang ayo i ba ka business kala grow kala kiu ba mentalai ngala kamay bit dikilak sejrong bat menta mensembanai ngai sitom te nga khlam yo concentrate bai business diki bun singi hanre habang apet pat ka commission junga ka khlam duna ne ka he pemban ban ya ka ba ngayo hiwi banai ru te kai bang i ba ka network marketing ga mari charge kala ai bahai ka income ka passive income ga bang yo te tamang ako ban batai fi ba kata ka sedang na kadaw ba sisin ngalet hekum kini seminar ki bahe hagohoti ngalet akan mau mga tanga jakasong ru nga khlamyo mga dang sedang thamai renadu tu singi nga penbet nga kunjumut ba nang ni sakhmat ba ngan ka company kan itu nga ka mari charge kan itu nga sisa nadu tu singi nga sedang menteri tom tre smart ba bat kamut nadu tu singi la keliang ke jumut ju perkhat bat de na kadaw yung ada seminar ka bala yarap nga ban keliang ni jumut ju perkhat ba menta ngayo kan ka burom na ka maricha ngayo kan ka income hakaba ka burom galong wat UMD jong ka maricha Mr. Ashok Kulhari ki trainer bar khot ki thu nga mata nationally ki lai thu nga bat kumju hasil Meghalaya ru te nga kuntu we ibreu na fi ba phinum pinsap ya kan ka lat ka kabu ka ba in long seminar ha ka arpho tarik ba phinia one bat phins saya yo ya ka ju experience ngatip bat kamde kata ka jing ga ban yara ban penki fi hne kala kadi tang kata ba kala kini ki kinja seminar kila ban penkeliang ya jumut jupur khat jong fi bat kani kata ka benta ka ban kam tam ya nu ban guru ba fin change ka mindset te kumnu kan change ka mindset dai lembang kini ki seminar baru kumju kani ka lat kani ka kabu ya fi marka ka lat ka kabu la opportunity ka longum ka jingkhangit lada phimla ban rung ha ko por ba pli finsa du e kene ka kabu te kane ka seminar ka ban long ka arpho tarik ha dinam hall jayaw kuntu ya baro ki be sngo kene video ba fin wan wala de fila de bala rem ne fidang join thamai ne fidang fipat tip hai pa ne mar charge sngo bha aten ya kane ka meeting kane seminar ka ban long ngagit scam ba kan kta ifi kan pelong ru ifi ba fin change ka mindset